Na Rympei U ke channel nabynta ki paidbah ke Bri U Hynñiewtrep. Sorkar preng leng bakat Central Consumer Protection Authority CCPA kalong bakat kum ka an Consumer Protection Act aharjar khat khandai hapo ka section shipho long badan kam ban yada ye ki paidbah ki bathik tiar ni ki basha shim kabu ha ki badi tiar bat ki bakhai pateng kumta ka CCPA kalong bahakini kisni dari i ya ka jingmi ki khubor badan ki hotel ki restaurant ki balak kheiñ da ka bakheiñ lang ka buy LPG ki gas surcharge ki fuel cost recovery gas crisis charge bat ki wai di ki canteen ki bala pendan kam ha bakheiñ ya ka bill na lor ka dor ka buy bam bat bala tho ka menu ka CCPA kalong bala da pen kheiñ palat ya ka dor bat labu da ka balong persya ya ka an kumta ka buy boarding ka buy gas bat ki wai di kin long ki kam shibanta ban pen ya ki kam ki jam ni kata ka business bat amdai pat ban kheiñ ru ya ka ni bat ru ka dor ki mar ki baladi tamba ban bu ya ki ha kata ka baha ban pen i baha ban sir ki briu baki long persya an halor ka ni ka CCPA kala khangru ban kheiñ ki LPG charges gas surcharge fuel cost recovery gas crisis charge bat ki wai di kumne ha ki bill bat ru ka dor ka dei ban long bai kum baju long shwa bat ha ka menu amdai ban pentam ya kata tada ki paidbah ki shem badan bale kumni bat ru ki la ban ujor kan National Consumer Headline NCH bat ru ki la ban phone hau number kat khandai khat san ne da ka ba pandan kam da ka NCH mobile app ne da ka ba ujor ha ka website ka jagriti kata www.e-jagriti.com bat ru ki la ban pha email sha ka CCPA ha com-ccpa@gov.in